Kabangi kran si pangga jing kelangi kepilun tiba kipai ba ken suk ha ka jing im ka jungki kenyo ya ka kamai ka ji ka babiang kenyo ya ka yo ka hat nam ta ki marap ka jungki ka babiang ki samla jungi kenyo ka kam ka jam bat kham tam kenyo ki longieng ki badap ki babiang kham tam lait na ka jing dup ka jing tan jo ka pathai ngidon lala ki jong ki jing kwa jongi kita ki jing kelah tenre haba ong ban wanra ya ka jing kelah ka imlang ka salang ka beningkong hi ngidon kam ya ka jing kelah nala de shimet te ban wanra ya ka jing kelah kam long ka besuk kam de ka kam ka batang simit ngidon kam ya ka jing yai tre bat ka jing yai sha hadu bangin dayo ya kata ka jing kelah kum ka briu ka ba sedang ban seng ya ka kam la jong ngai kendu sibun ki jing bat ha ka jing ya lenti jong ban wat ya ki jing ya rap ngala ya kendu ning kong ya iba George biling do te ngai ya thuk hanai ka jing thmu ka jing kwa jong ban pen ya chakmat ya kani ka kam ka ba nga tre te ngakan mau ya kentien ka ba iong kong ya sha this is a crore business that you can support the livelihood of the women in our area. Ti kata ka di kentin ay man sim jong iya nga. Iong ya chakmat ngin kersan ya pi kat bangi la. Ti nang ne hi nga yo ya kata ka man sim nga sedang kenya ka ban. Ya ki ban let sa ki way pat ki long kemi nga khot ya ki ya ka bangin ya trilang ha kani ka kam ka jong ni wan yung long sem ka ba la sirta ka ba adon kat ba bat kipai ba bat kham tam na du snem sejar pendai spa nyu puar ha ka ba ipa jungai la sajit ko mu MDC jo umrai constituency atau daw na du padang kena ngala don bi badi ngala ya si babun ki snong bat man bangi yo shuti ha ka telang ngala ya lech si ki snong ki thau ki ba na du ti ki por ngala i ba kumnu ki sang bat ki suki ki snong ki ba ha to ko por bangadang kena mga ki bampat don don light don school yang ta don surok entah gitu kisnong gila kelabak labak lanang he nang san lanang yar gitu dum gitu tendai ki badon hak tu kisnong hadin ba ijob ya election of snem arjar pra ti ilakhlano tang hadin katu ni benai ke ba ijob election ba kelawan ra sisa ya ulo ba ka dum ya yang kesem kemarum dei tang ba ilong kupa jo ye ndai jo ka konsensi lakit laba bun snem bun ba ki ba along kum ki sieng sisem kum ki henmen kum ki para ki ba ni kendu na kapor sa kapor bat ngum sum don chu kata jing so fair jing so long way bat ki pai ba jong kum re konsensi hi te ha bangia si kisnong kendong ha keleng jong konsensi ba keleng ga jela pro ko we ngi kat mau ngi hikai gi ipa bar bor ba ngin trei hok ya jong ka kam ngin chekri hok jong ki pai ba bat kani kala nang ai man si mi ngana kapor sa kapor bat haman ki khilemat ki bangirai kanu nu ka kam na ka benta ki snong nong kendong ki jungi na ka benta ka jela la jong ta jupan kan mau ye ki tu ki kentin ki jungi bat kam tam ki kom tri kam ki jungi ban long bai basida ha kanu nu ka kam bat bom dei ban le landet ki pai ba la hai kam ibrit la ni kam bahe kani ka than chungi sene ka long ka batang seiso kum ki nong rep ngiron kam sibuan ki jingrap ndaki nakaleng chungka naka sarkar hage bedai bat ka jingrep ka bahi ngiron kam ya ka ngiron kam ya ka irrigation ngiron kam ban khang ki ban pen poi se ki lang kha ki chungi ngiron kam ban ya ka ban kenro ya ki ceka ka batwa kam tam ka ne ka tung silun ter chungi ka wa tung ka penthor ki ki twa ban le do ubreu ka long ka basitom bat ka ba chur chinglut bha te ngiron kam ya ka jingrap na ka sarkar kawai ka bangajukuran ka long bangi kwa ya ka sarkar ka baki pai ba kin tip ya ka ka ba ka sarkar kan le hakisan snem banwat bon ba ki sarkar antam gini ki san snem ki beladep ki ba teng ha shwa election shungshit ndai daladep election pat belat lut kita ki sania bro nor beli ba kam sim lala ban le ya ka ba pai ba u angnut belim la ban le nomor ba umdan kuno no ka jimai linti lupa haswa bani khun election ka Tribunal Kongres kawan rengkat bat kawai ka jing saindur ba kata ka jing saindur kalong na ka benta ki duk pisuk
Nam ta ki samla ki baklam kam klam jam. Adon lupa ka jingkular. Bagai bangin le san snem. But dagani ng sobala dangi wanra ekani ka sorka jo Trinamool Congress kawing lalong bobet lupa sembai hamba ki pai ba kin tip ya ki pat ki so ki bakin khet haki san snem ki banwan. Em kum jing syam janga terlong ngapet ya kum tu ki kubor light kam kum tu long bun sen lagi pelai kelas 12 pakanaro ki pan ringkat bagai experience dia kum mangi fresh up kam jenjar te banyo kila pan lupa experience 1 year dan 2 year experience dia kam yang itu mentah bang syusyong hayeng hakajeng bamyo kam yo jam ngaman se bangan watlat bangan hab bantre ya ikam kenta ibashi kenta bagajing yo ka beduna ka datang ar hajar si benai madru dala dep tre kenta kom tu ngasyu ban penyarap syusyu hayeng tengah kuat dai kwai Kinong kendong jenjar pa kinong rap yi kham tam li skur lem no la bu nong bu ta nong tha kan ka por tan lem no viarap yo bam cek po lejong yi tho rum nang yi mi lat mi tin rum nang te mentai jo yang kita phim tat kham aram khnian dan jenjarap den mentat jenjarap malayo te kalun kan so semasi la yo ar lak he Au snem ar jaka khandai na du benai mieng isdang wa ki member borok zaman aidut akan society. Hakabangi aidut akaba ningkong adin jong abangi Kenya kata ka average kadut bangi yo au benai mi ar jaka khandai gede sanspa litarchi benai shisngi. Te atu kapur kador kalong sapu dengkai si litar. Te adin nangta agaba ya kipor lingwa ka jingerap jeng ibang mo ngili men ye kenduk baka ambil te ka union yang te badan jaga dairi badan apo moyong tingi yo ki jingerap na ka NPDD kata ka dei ka scheme bangi yo na central government but lingwa ka tu ka scheme ngila yo ben bu ya mo ngila yo ki ka komputer ki ka generator kata ka BMC balak men bu i kadut Thoi kumu Emily badang job akasin ke benengkong. Wei ban so thu ya ka jing angnut jing don kam jing pai ba kalong ko bakong san. Namar ki jing don kam kilong ba pher na ko wei ki yeng se ko wei ki yeng. Jing don kam na wei ka snong se wei ka snong. Bat kham tam e jing don kam ki babun na banta ka constituency. Bro besuk haban je keren bani khana bat besuk ru ke jing ut te ni don kam ru ke jing rap kuloi haban rap jing jing kino rap terus kuloi haban ya bajot so bunut hi ban ong ban ru bajot hane kin Tariff is not set by us, sir, MECL. I think Honourable Member has to do a little bit of homework, sir. The tariff is determined by the Regulatory Commission, that is the MSERC, sir. Honorable Speaker, sir, I'd like to raise a point of order, sir. On the Rule 300, during the duration of the reply of the Honourable Minister Power, I was asked to do my homework before coming to the House. Sir, under Rules 279, the Rules of Procedure and Conduct of Business, I find it is a personal charge against me. It is an offensive expression and derogatory. I think the Honourable Minister was intending to insult me in front of the people of the state, sir, that I have come to the House without doing my homework. Sir, it is not expected, sir, from a senior member, especially when you hold an office of a Minister of the State, sir. I have what proof does the Minister have that I have come to this House unprepared and not doing my homework, sir? If you find any problems in my question, point them out. I cannot be insulted like this. People of Umroi constituency cannot be insulted like this, sir. Kita ni nong rep te dolong ha ni sarkar pemerintah jingrap tuna. Sir, I think under Rule 302, sir, a point of order may be raised in relation to the business. Yes. Provided that the Speaker will permit to raise a point of order during the interval between the termination of one item of business and the commencement of other, sir. I do not want to waste the question hour, sir. Sir, I do not want to Honourable Deputy CM may kindly get this corrected, sir. I did not want to waste the question hour on an exercise that has to be decided by you, sir. Nakaneka jeng thung jong au jeng rep jong au inu sok strawberry kisang ajen jar sya ho por bangarang yo ki sok ki ate ngastenat bagi yo pisa
Henry parok si katangi sotenat Henry menhau nu snem baladep pat kawan kajing wan nabang bagi ong karam jong pi karam sostro bari jong pi kalak poi haduk silak tam nang ta dalak poi kata ngai su kendit namar ngi sipiak rungim don hakapla Sampai perkhadi namar ba kisu ong yuni ba tosanya kan kakot namar gila thung seng teng yau so tenim sampai perkhat namar ki phasanya ta ki kot Henry pose ada plaisnem sausnem ka ba kakot ka ba kepoi ka de ka kot ka ba kepoi nabang bat ngi ba kata ka pisah jongi kepoi hadu si lakduna te haune kini kisnem hadin jong kobit nakaliang jong MLA Bran Buram jongi Bapak George ila persangkat bala ban yarap yangi kinong rep ban lek sepok bang ban lek wat kikot kisla ban lek yarap ban lek yarap nakabenta jongi ba kata ka longidang sakat no kata ka pisah hadin nang to pade ula yelek stom la tre stom nakabenta ban yarap yangi dakaba ula aji yarap hi yaki para nong rep dakaba ngin siulut ya kata karam Kawai ke bangi i kalong ba wat hapden juga jing persyang wala don jing duna ke babun an pendap biang ya ka konsumsi barok kawai numla season le ndri wala da ibarit ibangi persyang ru dari long tang isuki dari ikhiu dari inu i mok khiu ne itin ne inu ibangi la ban pasyat sikipai ba ne persyang hina duk au donot ko mensim ban poi be ya ta ka hok ngajungki pai ba ba di ban poi be sikipai ba ngaju ong bor-bor ki pai ba ka bade jong pai ba kan poi be chu pai ba kan ndai bandon sinaya ni siting karu ka ba manga ku munong ilam kan penon kam bakala ni ban ya le penserwaka ya ka pisau jong pai ba uni u nong rep ru itip lek ubana unong rimasi ru itip long itip lut long uba sempang uba long ya kiliang baro kadai kata kain kajing long ke bangidon kam ha unong yalam namar ba kibun hi kinong yalam mentangi kerdu bahai kinong yalam kanya po state kajongi kerdu bahai kinong yalam kibandon kata ka jing sempang kum iba George kat kum kajing sutu kajing syam jongai iba George kan ba lalom kum ihman ngalat juga kendo la bun sien ke isbun men siem ibha kat baya kendo long kiwe kat baya kendo ikran rang limi si ngipan jing rap kat bangipan long imdei beri pen slam kan mawat daga ni kalai bangi yok mentaru lara imdei nai nginum poi ru ya bangin yok ni kalai kan makani kalai kalak kan pensuk ini ngina duk mensai kajing pulia jingi ngihap pulia daki solar daki memeti daki syarak ni naduk bawan mi ngila yok kalai pai persajong la dia kila kam aram kila yok ya kalai yok lalong la ila ai kajing sai la penyok kajing sai te kum kani kum election ba menta kan nakaliang jonga tengah perkat kala dewi hangi ki brio bangin sutu bangin jet ya nu brio ban nyalam ya kayang besar ban spek lam yang ki duk kisok namar ba kum kajing sngo menta kajing yai menta ki candidate ki wan sene kila bon basu ai pisai la bon basu ai ki taman penbe taman tiet along no kum tiet kun seniang kanu no akam kan ada kidehi kena semla ki bastat kila sutu hi kumno ban nyalam itu candidate uba biang akan di kasnong jungi ada dewi itu kena ki bakwa be tangi ke bamanta ki perkat ke balasa te kata kala dewi ka jing sutu jungi kan ngalamat ki jing arteli kam tap ka jing kladno jong para jonga Ferdinand wangi khod unan akawai ka jing jia ka pasusi ba aka jiwan pai ke ju nang te natura ha ka ba ka kali hashtag lenti ka kemding bat khamla suban mi na ka kali ke ju imei khamla suban pediang ya ka to ka jing jia bat adin ru benai ngaladu no ijong imei dia kum unong ilam wala rang ilaya lembag tu jing tenju bakrau ka jing im ka jing klatno ka jing pa ka jing klatno jing imei wan hiratai barang kam kanaru ila do no ikiniki nong ai bor ki nong ai mensim ki nong kersian ki barat ba ka jing im ko jonga ko mukun bat kam tam jing im ko jonga ko menta ko mukpa ba ko nong ilam
Kabang aibor ai mensim kalong patru. Ya kipai ba kiba kamsim lai lembah kijing duai. Lembah kijing ban ya senran lang atau kopor kijing kabang imat hakani ikhniat senam. Kay kiba sultanat ki Asia ki ab. Namar bam penbit penbiang lut yaki baju kapor numla. Ndai kipai ba kabang song soburam kalong ba ki Asia ki ab. Yang kuat bang ni ke konsumsi jungi kalong ke konsumsi ke bah, mendai tang jong ke jelab rakoi ikan pai kemat, mendai ke rib rakoi ikan pai kemat, bagi pai ba kilong ke bestar, ke bersempang, ke bedap dah ke jingi Asia, berkham tam bang long teli, bang wanra, ya ke jingkela bat ke kalawai ke pernah. Kumnong ilam musyuk kuat ben but tang ke jingkerpat. Bahkan ni kesin, bang nyeteli lang kawai kum kipat nyong song jong beroi konsumsi. Bakte kalawai ke bangin wanra, long kalawai ke bangin ai, ya kata kejingkermen nam tajong kikun. Bat kata kalawai ke ba ngihap bani syak sitom lang, bani tri sitom lang. Bat khamtam bangin yok pat an khet ki sok ki ba tiang ki ba bang. Wala dangi miok mangi ban bam. Ni ai ba ti ki sok kin lej hakikun ki jungi. Ba mangki ki yok ban khet ki yok ban bam. Bat khamtam kalau ke jing siam, ke jing im ke boleh lai kerpang nam tajungi kum ke konsumsi, nam tajungi kum ke jait benriu, nam tajungi kum ke jelah berakawai.